Ki para bangeit baroh, kat kiba lah ban ïohsngew, nga ai khublei ïa phi ïa ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Nga ngeit skhem ba kane ka sngi baroh kawei kan da long ka sngi kaba dap jingkyrkhu bad kaba dap jingkmen ïa baroh. Ka bynta kaba nga kwah ba ngin ïa pynleit jingmut lang ha kane ka por, ka dei katu kaba ngi lah ban shem na ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien ki ong kumne: Ko hep ba ïeit, wat ngeit ïa ki mynsiem baroh, hynrei to phin tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem, la ki long ne em na U Blei. Naba shibun ki nongïathuh lypa ba lamler ki la leit mih noh sha ka pyrthei. Kine ki jingthoh ha kaba u Ïoannis uba la thoh ïa kane ka shithi u la kren, ki long ka warning na ka bynta ka jong ngi ba ngin sumar bha. U da pynpaw ba ngi ngim dei ban long kita kiba shu kohnguh beit lane kiba shu pdiang beit ïa ki mynsiem baroh. Namar ym baroh kita kiba wan ha ngi lane kita ba la pynsngew ha ngi ki long beit na U Blei. Bad ngi ngi tip ba u bymman un wan ha ka dur jong u angel jong ka jingshai bad un wan ban pynthame ïa ngi. Dei na kane ka daw la thoh ba ka don ka lynti kaba imat beit ha ki briew, hynrei kaba kut jong ka ka long ka lynti ka jingïoh. Bad kata ka long ka warning na ka bynta jong ngi. Namar uto u angel jong ka jingshai un wan ban pynthame ïa ngi. Une u Soitan un ym wan ha ngi kum ka dur jong kito ki ksuid ba pyni ïa ki phlim, uba don reng bad uba pyni dur ïa lade haduh katta katta. Kito baroh ki dei shi bynta na ka jinghikai bakla ban pynsngewthuh bakla ïa ngi ba u bymman un wan ha ka dur kaba sniew. Hynrei ka Baibl ka ong ba un wan ha ka dur jong u angel jong ka jingshai. Namar lada u bymman u wan ha ka dur jong uta uba sniew dur, ngi baroh ngin phet. Namar ngin tieng ban sngap ïa ka jingkren jong uta uba la ïathuh lypa ba u long uba sniew. Hynrei ïa uta pat de uba pynimat beit ïa ngi kum kita, la kum uta uba bha, ngi lah lehse ban shah ïalam bakla. Bad hangne ka ong, to phin tynjuh ïit ïa kita ki mynsiem. Ngin ïit kumno ïa kita ki mynsiem? Ngin ïit da ka pynshong nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kane ka daw ka long kaba donkam bha ïa ngi ba ngin long kiba smat bad kiba tista ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin ym shah ïalam bakla. Hangno re hangno ki ban batai ïa ngi ïa ka jingshisha katkum ka jingsngewthuh jong ki, khnang ba ngin nang, ba ngin tip ruh kano kaba dei bad kano kabym dei, khnang ba ngin lah ban sngewthuh lada kata ka jingkren mynsiem ka long kaba wan na U Blei ne ka long kaba wan na kita ki nongïathuh lypa ba lamler kiba la dei ban mih sha ka pyrthei naduh ki por mynshuwa haduh kane ka por ba mynta bad ruh ki por ba nang wan. Bad ïa kine ki kyntien ki long ki kyntien kiba donkam bha, namar ha ka sngi ka jong ngi baroh kawei, haba ngin phai sha ka ban sa wan ka jong ngi ha kane ka sngi ba mynta, ngin ïakynduh ïa kiba kum kine ki jingïakynduh. Khamtam ha kane ka por kaba mynta kaba ngi ïakren bha shaphang kita ki fake news bad ki real news ba ngim lah shuh ban pynïapher ïa ki, ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin tip ïa ka jingshisha. Namar ka jingshisha, kumba U Jisu Khrist u ong, kan pyllait luid ïa ngi. Bad dei na kane ka daw ka jingshisha kan ïarap ïa ngi da ki jingpyrkhat ka jong ngi, da ka jingtip kaba ngi lum da kaba ki jingpule ka jong ngi ïa ka ktien jong U Blei, ba ngin nang ban bishar kano kaba dei bad kano kabym dei, bad ba ngin sngewthuh kano na pdeng kita ki jingkren, lane kano kata ka mynsiem kaba wan na U Blei bad kano kaba long na kita ki nongïathuh lypa ba lamler. Bad kita ki nongïathuh lypa ba lamler kin wan na kiba bun ki rukom ha kane ka pyrthei. Ngin ym lah ban ong ba kan wan tang shi rukom. Hynrei lada ngi tip ïa ka jingshisha, kano kano kaba pher na kata ka jingshisha ka long kaba bakla. Bad kano kano kaba bakla, lada ka jingbakla jong ka ka long tang kaba rit tam ruh, wei ba la bakla, la bakla. Kano kano kabym dei kam lah ban long kaba dei. Dei na kane ka daw ka jingngeit ka jong ngi Kam shong tang ha ka jingkohnguh ïa kiei kiei kaba ngi sngew dei ban kohnguh. Hynrei ban kohnguh ïa kita kiba ngi sngewthikna bad ba ngi tip thikna ba ka long shisha katkum ka mon ka jong U Blei. Bad ba kita ki mynsiem baroh ki dei ïa ngi ba ngin tynjuh ïa ki. Namar ba kan ïarap ïa ngi hi ba ngin lah ban jan sha U Blei bad ban ym jngai na u. To U Blei un ïarap ïa ngi ba kane ka sngi ka jong ngi kan long ka sngi haba ngi husiar ïa ka jingim ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin ïa duwai. A U Blei bad U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi donkam ïa ka jingstad ka jong me Trai. Bad ruh ka bor na me U Blei ba ngin nang ban trei shitom ban wad ïa ka mon ka jong me. Da kaba ngi plied ïa ka ktien ka jong me, khnang ba ngin lah ban tynjuh ïit ïa ki mynsiem, ba ngin dup lah ban sngewthuh, Trai, kano kaba dei bad kano kaba lait. Bad ruh, A Blei, ba ngin ïoh ïa ka bor na me ba ngin lah ban jied ïa kata kaba ïadei bad ka mon ka jong me, kaba wan na u Mynsiem uba shisha jong me, ym na kata ka jingpynthame ki ramia kiba mynta, Trai Kynrad, kiba lah ban ïalam bakla ïa ngi na ka jingngeit sha ka jingbymngeit. Bad ngi tip skhem ban ïarap ïa ngi, A Blei, namar ngi pan ngi kyrpad ïa ngi ha ka kyrteng Jisu Khrist. Bad ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingïeit jong U Blei Kpa, ka jingaiei jong U Blei Bakhun, bad ka jingsyllok bathiang bad ka pynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba ngin ïa lang ïa ka jingkyrkhu jong U Blei shong sah ryngkat bad ngi naduh mynta haduh katta bymjukut. Amen.